India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. To. Khublei phi ki paidbah kiba ju kyrchan peit kane ka channel ka jong ngi India Mihngi. Te mynta ngi don bad i Lungrit. Ngi kwah ban ïakren halor kawei ka topic, kata ka long ba na kaei ka daw mo ba ki kynthei bad shynrang ki shong sah ha ïing jong ki kmie ki kpa. Kim ïoh lok. Te na kata ka daw ngi kwah ban ïakren, mynta ngi don lang bad i Lungrit mo. Ngi kwah ban ïakren halor kata ka bynta. Te nga kwah ban kylli i Lungrit, ïa i Lungrit mo. Batai khyndiat balei ba ki kynthei mo ki shong sah ha ïing, kim wad lok mo, kim ïoh lok. Te na kaei ka daw mo, to batai ngi khyndiat. Khublei shibun Lung ba phi la wanrah ïa kane ka topic ha kane ka por mynta. Ka long sha ka topic kaba eh mo, shu pyrkhat. Hynrei ngan pyrshang kaba lah ban batai ba nga don eh ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Te kane ka topic ba phi wanrah halor ka jingshong khaslem jong ki shynrang bad kynthei. Te ha kane ka por mynta ngan batai shuwa kumba i Lulung i la kylli shaphang kynthei. Te ngan batai shuwa shaphang ka kynthei. Ka jingshong khaslem jong ka kynthei ka long namar ba lehse kam treh ïa ka jingkylli jong ki shynrang. Namar ba ka buhteng, ïa lehse ngan wad shuh, ngan buhteng shuh une, namar ka long sniew briew. Ngan wad, ngan ap ïa u ba haba haduh ban da kylli ba briew u shynrang. Na kata ka daw kane ka kynthei ka slem. Hooid, to phi la batai mo khyndiat ba nga kylli shaphang kata ka jingshong khaslem jong ki kynthei mo. Te ngi sngew ba phi la batai mo shaphang ka jingshong khaslem jong ki kynthei mo. Na ka daw ba ki jied ïa ki shynrang mo, kim treh. Te hooid, ym tang kata mo, ka jingpeit ka jong ngi ngi ïohi ba ki kynthei, hooid. Lehse ki shynrang ki bun bha ba phah kylli mynshuwa mo. Ki phah kylli da ki san ngut, hynriew ngut, hynñiew ngut ruh ki phah kylli ki kynthei, ïa ki kynthei mo, ki shynrang. Hynrei ki kynthei lehse mynshuwa ki ak mo, ki leh ak, ki ak bha briew mo, ki ak ba ym kum ma nga ym don shuh ha pyrthei mo. Ki kwah ba u shynrang un da, kin da jied ïa u shynrang lane kin da jied ïa u ba la don kam don jam mo pyrthei mynta, ki kwah ban ïa u ba la don kam don jam. Ki kwah da u officer, ki kwah da u engineer, pulit, ïa ki sipai, ïa u mo. Te na kata ka daw ha ka jingap ka jong ki ïa kito mo, ha kaba kut, ki kut ha ïing jong ki kmie ki kpa kein. Namar ba utu u sipai u shu mut kai mo imat. Long lada don ki sipai lane ki pulit, ki long ki engineer, kiba trei kam sorkar. Lehse ki phah kylli, ki phah kylli kai. Hynrei ma ki pat ki la sngew bha briew namar ba phah kylli kat u officer mo. Ki la sngew bha briew, ki la sngew ani kat ma nga te ym don shuh. Hynrei ha kaba kut ki shu shong tang ha ïing. Ka dur ka khmat ruh ka la sañiaw ñiap ñiap. Te ha ka jingïohi jong nga pat ka long ba ka kynthei namar ba ka kam kwah mo ban shong briew ne ban leit jingbriew. Ka shu kwah ban shong ha ïing bad ki kmie ki kpa. Namar dei na kata ka daw ba kynthei ki sa shong marwei. Don ki kynthei ruh kiba hooid ki don samla mo bad shynrang bad kynthei ki ïa don ki ïa ïeit bha. Hynrei da la dei ka por mo ha ïing ha sem ki mon ïa ki. Ta ka daw ki, ka pynlong ka pynthut noh ïa ki samla. Ta ka daw kito ki kynthei mo namar ba ym mon ha ïing namar ba ki la ïeit hok ïa kito ki shynrang, shynrang ruh ki kynthei, kynthei ruh ki shynrang. Ta ka daw ba ki mon ha ïing, ta ka daw ki kwah ban shong ïing noh. Kata ruh ka dei kawei mo kaba ki kynthei mynta ki shong duh ha ïing. Te ha ka jingïohi jong nga pat ka long ba ym tang ki kynthei kiba shong marwei. Hynrei ka jingïohi jong nga ka long ba ki shynrang ruh ki shong marwei ha ki ksem jong ki bad ki kmie ki kpa. Te phi lah ban batai halor kane ka bynta ba ki shynrang ki shong marwei. To khublei phi Lungrit, ma phi la kylli ïa nga shaphang shynrang. Ngan batai ïa phi hooid. Ki shynrang, na ka daw ba ki shynrang ki shong duh ha ïing jong ki ïing kur mo, ong noh. Na ka daw ba lehse ki shynrang mynshuwa ki phah kylli ïa ki kynthei, phah kylli shisien ruh im treh, phah kylli arsien ruh im treh. Ta ka daw lehse ba ki shynrang ki la phah kylli bun sien palat ki kynthei, te lehse ki kynthei kim treh. Ta ka daw ka pynlong ka pynthait noh ïa u shynrang kein. Ta ka daw ka pynlong ba u shynrang un shong duh noh ha ïing kur. Namar ba ki kynthei kim treh mo. Te ka jingïohi jong nga pat ka long ba u shynrang u phah kylli kynthei, u shu lehkai ïa ka mo. Te u, haba u phah kylli ruh, u phah kylli ar ngut lai ngut, bad u ïaid ruh ar ar lai lai bad kynthei. Te na kata ka daw mo u shynrang u shong marwei. Kata mo ba u shynrang u shong marwei mo. Hynrei lehse u shynrang u don kata ka mynsiem ban ïarap ha ïing ha sem mo. I ban ïarap ïa i mei i pa ha ïing ha sem, ban ïarap ïa ki kam ki jam. Ta ka daw ka pynpoi u shynrang mo ba un klet noh ïa kata ka jingwad lok. Un klet noh ïa kata ka jingwad samla mo. Namar ba u la shong ha ïing u ïarap kam i mei i pa, ïarap ha ïing ha sem mo. Ta ka daw ka pynlong ïa u shynrang ba lehse un pynklet noh kein ïa ka jingwad lok jong u kein. Te to. Sa Sa kawei pat ka long ba namar ba ka kynthei ka shong marwei, namar ba ka ap haduh ban da phakli u shynrang. U jur u shynrang namar ba u lehraiñ ba phakli ïa ka kynthei. Ta ka daw ki sa shong marwei. Te ban pynïaryngkat ïa ki, ban pynïashong ïasah ryngkat ïa ki kynthei bad shynrang. Kin ym shong duh ha ïing, ba kin ym shong sah ha ïing bad ki mei ki pa. Te kaei ka jingmut jong phi ha kane ka por mynta? To. Halor kata ka bynta mo, kwah ba la dei ban, ka sorkar ka dei ban buh noh da ka aiñ ba ha ka jingïatreilang jong ki shnong, ha ka jingïatreilang jong ki kmie ki kpa bad ki shnong, ba kin ïa pynteh ïa kine ki kynthei bad shynrang, ba kin ïa pynteh shongkha mo. Lada ka lah biang, lada ki sngewthuh ba kane ka jingïapynteh jong ki mo, ka jingïateh ktien ka jong ki ka biang, kin sa pynïathoh noh. Lehse lada ki la ïohi ba ki la biang mo, kin sa pynïathoh noh ba kine ki kynthei bad ki shynrang kin ym shong sah ha ïing mo. Namar lada ki ap sah ïa ki khun jong ki, ki kynthei bad ki shynrang, lehse ka kut noh kane ka jingap sah jong ki. Te kata ka long ba kin pynïateh noh da ki shi snem ki kmie ki kpa mo, da ka jingïatreilang bad ki shnong thaw. Lyngba jong ka jingai jingmut ka jong ngi mo, ngi kyrmen ba ki kmie ki kpa kin sngewthuh bad ba kin sngewthuh ïa kane ka jingai jingmut ka jong ngi ba ki khun jong ki, la shynrang ne kynthei, ba kin ym shong sah ha ïing mo. Te kaba dei kata ka jingai jingmut jong phi. Te oi, namar ba ki briew da ki tymmen ruh kim, ka long ka syrni shynrang. Mano ban peit ïa ki, wat ki khun pyrsa, ki hynmen ki para, kim don por shuh, kim don por ïa ki. Bad ym don ba khat eit khat jung ïa ki haba ki la tymmen bad haba ki pang ki shitom. Te hynrei la don ki khun la jong, ka pher. Namar ba khun la jong la ka long ha kano kano ka rukom ruh ki lah ban sumar ki wat haba ki la tymmen ki sa. To khublei shibun ïa phi Lurit mo, halor kane ka topic kaba ngi la dep ïakren mynta mo. Ngi kyrmen ba kane ka jingïakren ka jong ngi, te ba khamtam ïa kito kiba shong marwei, kynthei la ka long kynthei ne shynrang ba kiba shong marwei mo. Ngi kyrmen ba kin da ïa shong lok, kin ïa don lok ba kin don la ki khun, ba khamtam ba ynda la tymmen kin mo, kin suk kin saiñ kin ba da ïa don khun.